Ka Khasi Students Union Jowai Unit, hadien ba ka la ïoh jingujor na kawei ka samla Khasi kaba trei ha kawei ka petrol pump kaba don ha New Hill Jowai, halor ka jingkynnoh ba jrong kti ba leh kynshlei uwei u bar jylla uba trei kum u manager ha katei ka petrol pump ïa katei ka samla. Kumta na ka liang ka seng mar mar ka la hiar sha katei ka jaka na ka bynta ban kylli tohkit ïa katei ka jingjia. Bad halor kane na ka liang ka seng, hadien ba ka la dep tohkit ka la lap ba ym dei tang ïa kane ka samla ba utei u manager u la dep leh ïa ki kam khlem akor. Hynrei bun kiwei kiwei pat kiba la mih noh na katei ka jaka trei tang namar ba utei u manager u leh ïa ki kam khlem akor. Kumta ka seng ka la ai jingsneng kaba tyngeh ïa utei u bar jylla bad ha kajuh ka por ka seng ka la beh kam bad phah mih noh shisyndon napoh ka Bri U Hynñiewtrep ha kajuh hi ka sngi. Ka seng ka la maham ïa baroh ki bar jylla kiba trei hapoh ka Bri U Hynñiewtrep ba kim dei ban jrong kti bad leh khlem akor ïa ki longkmie. Bad ha kajuh ka por ka seng ka kyntu ïa kito ki samla Khasi baroh kiba ïakynduh ïa kum katei ka jingshah leh khlem akor ha ki bar jylla ba ki dei ban mih shakhmat khlem jingsheptieng ban ujor sha ka seng khnang ba ka seng kan ïoh ban ai ka jingsneng kaba tyngeh. Na ka liang u President ka KSU Jowai Unit, u samla Ewanmi Phawa, u la pynpaw ba ka jingnud ki bar jylla ban shim kabu ïa ki samla Khasi ka dei namar ba kim ju nud ban mih shakhmat ban ujor sha ka seng bad kane ka pynïoh bor bad pynshlur ïa ki bar jylla ban leh katba mon ïa ki samla Khasi. Mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka KSU Jowai Unit ngi la ïoh kawei ka jingujor na iwei i khynnah samla Khasi kynthei iba don 18 snem ka rta. Ba i trei hangtei hapoh petrol pump New Hill Jowai. Ba utei u manager u la jrong kti ïa itei i khynnah. Kumta ngi na ka liang jong ka seng hi ngi khlem da pynslem, ngi la leit mar mar sha katei ka jaka. Ngi la kylli tohkit, ngi la lap ba dei ba u leh ïa ka jingshisha kumba ïathuh itei i khynnah. Hynrei ym dei ba i leh tang itei iwei i khynnah, i leh ruh ïa kiwei. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng hi ngi la ai ka jingsneng da kaba tyngeh ïa une u dkhar bad ngi la beh ruh mar mar ïa une u dkhar mynta ka sngi hi. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng ngi sngew ban pynrem jur ïa kine ki kam bymman, ki jingleh jong kine ki dkhar poi ei, ne kine ki khlak jait kiba wan shong hapoh kane ka Bri U Hynñiewtrep. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng ngi kyntu ïa ki khynnah samla ne ki tymmen kino kino kiba mad ïa kum kine ki jingjia ki bym sngewtynnat ba kine ki dkhar poi ei kiba wan leh kum kine ki jait kam ki dei ban mih shakhmat ban ïathuh ïa ngi ka seng ba ngin leh kaei kaei ka jingdonkam ba ngin ai da kaba tyngeh ïa kine kiba leh ïa kum kine ki kam riewnar. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng hi ngi maham ïa kine ki dkhar poi ei ne kine ki bar jylla kiba wan hapoh kane ka Bri U Hynñiewtrep ba kim dei ban leh kum kine ki jait kam. Lada ngi lap ngin pynshitom ïa ki katkum kata ka bor ba ngin lah ban leh ïa kitei ki bar jylla. Lada ngi lap nangne shakhmat ïa uno uno u bar jylla, kam dei ba ngin ai tang ka jingsneng bad ngin leh shuh shuh ïa kaba kham tyngeh ban ïa kaba ngi leh ïa une uwei. Te kumta bad kam dei shuh ban don kum kane ka jingjia hapoh kane ka Bri U Hynñiewtrep jong ngi.